Kawai ka kali jong ka office district social welfare officer jong southwest ka sales district kala sha Wiang ding na hakikat tu kat ni ki Briew ki bom la bani thu ha kani ka janmit si pale kat kum ka jingtep loyo lum kani ka jingjia kala ja ki por kumba la shi teng e janmit jong ka khrwe trick jilio arajar arphau ha yo mokrot haba ki Briew bam la bani thu kila Wiang ding ya ka kali jong ka ka office bad ubodon ya ka number ML01 pran riu non ar kani kali kala jular hakibenta ba sapo na du ki chaka shong kala ingkhong bad ki yit ru kilapai lalap ru ba hajan jong kani kali kidon artli ki bilor jiri bat kawai kabala suba ba kini kirunar kilapron kam banle ya kani kakam kemarin